Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka Dorbar Shnong Mawber ka la rakhe ïa ka jingdap 80 snem ka jingïoh laitluid ka ri India ha ka 15 tarik u Nailar 2026 bad ha katei ka sngi la ïadon lang ryngkat u MLA ka Mawkynrew Constituency u Bah Banteidor Lyngdoh kum u kongsan. Ha kane ka sngi nalor ki jingïalehkai da ki khynnah la ïoh ruh ïa ki jingkren na ki riew rangbah jong ka shnong kiba kynthup ïa u Bah Khrawbok Kharsati uba long u Sordar Shnong. Ki la don san tylli ki shnong kiba la ïashim bynta, kata ka Mawber Presbyterian Secondary School, Mawber Government LP School, Kyntiewlang Secondary School, MR Memorial Secondary School bad ka Kyntoit Lawai Secondary School. La pynlong ïa ki jingïalehkai bapher bapher hapdeng ki skul kiba kynthup ïa ka 200 meter race, ka 100 meter race, ka spoon race, ka sack race, ka tug of war bad ka musical chair na ki nonghikai kynthei bad ka 100 meter race kyrpang na ki nonghikai shynrang. Nalor ki jingïalehkai ki khynnah skul la don ruh ka jingïalehkai football hapdeng saw tylli ki kynhun jong ka shnong, kata ka Khardawa Football Club, ka Pdeng Shnong Football Club, ka Lawai Football Club bad ka Mawkunai Football Club. Hadien ba la wai baroh ki jingïalehkai la sam ïa ki khusnam sha baroh ki nongjop kiba la ïashim bynta.